khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Jowai u Bah Wailadmiki Shylla, ryngkat ka jingsynran lang ki ophisar ka tnat PWD, ha ka 16 tarik u la leit ban jurip ïa ka Iawmusiang Market Complex, kaba ka jingpyntrei mynta ka la ïaid shait shait. Ka Iawmusiang Market Complex ka dei ka jingtei kaba la sahteng la bun snem, bad ka sorkar MDA ka la shim ïa ka rai ban sdang biang ïa ka jingtei ïa ka ha ka jinglut kaba 25.6 klur tyngka. Ïa u mawnongrim ka jingtei pynbha biang ïa ka Ïew Iawmusiang la buh da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar ha ka 13 tarik Nohprah 2024. U Bah Wailadmiki Shylla hadien ka jingjurip u la pynpaw ka jingkmen ban ïohi ba ka jingpyntrei ka la kynjoh sha ka 25% tang hapoh saw bnai ba la sdang ïa ka jingtei. Nga dap da ka mynsiem kaba kmen ban ïohi ba ka jingtei ka la ïaid shakhmat. Namar kane ka ïew kam dei tang ka jingthrang jingangnud jong ki nong Jowai, hynrei ïa ka Ri Lum Jaiñtia hi baroh kawei, la ong u Bah Wailadmiki Shylla. U la khmih lynti ba ka jingtei kan dep hapoh ka por kaba biang, khnang ba kan long ka jingkyrkhu bad jingmyntoi ki nongshong ïew bad ki nongshong shnong jong ka thaiñ Jaiñtia Hills. Store. Store. Service. Ni ka sngi da na liang yong nga da wan ni hini, wan jngi, wan pait. Ni ba hadien wa da ïoh sanction ni, da ïoh ka kam man ko da sdang. Bad malu mala to hawa haneng da shu bnai wa da naduh u sdang ka kreh. Te na liang yong nga wan ni u pait mo ïa kini ki jingkreh te ïoh na ka liang yong nga sñiaw kmen u ïoh wa ka kam man ko da phet chakhmat. Malu mala dang shu bnai don hi te ka da pait ïa ka kam ko da lai da almost 25%. Na ka mo na ka structural work ïoh da lai chakhmat. Te sñiaw kmen wa to u ïoh wa wat ka kam le mut man ko systematic bha. Te ïoh phi kam pait ko ïa te ïa sakhi lang ïa phi wa ka kam kylleng kylleng to kat du shi thaw. Ha ka wan ha du wi ka block. Te ïoh ha kylleng kylleng la pait kat shu em ki thaw da em beit ki bru ku kreh. Te nga dap du mynsiem u sñiaw kmen ne ba da ïoh kam da tip lang hi waroh kani to ka jingthrang jong jingangnud. To pat ïa ki nongshong shnong yong ka shnong Jowai hynrei ïa ka Ri Lum Jaiñtia hi waroh kawi. Te nga skhem wa mo sñiaw kmen e khublei ïa u contractor wa em lang heini ban dang kyrpad shuh shuh ïa u tu da ong mut ka kam ïoh suk ba na lai ba ko chakhmat tang wa ka u bru te nang ong ki nang ïoh nang kwah shuh shuh. Te la to o ye te nang nang speed shuh shuh te ïoh ïoh na u dep smat te khnang wa man ko ka jingkyrkhu jingpyntoi khamtam ïa ki nongshong ïa ïong ïa ka thaiñ ini. Ki juh hi waroh na ka imo na ka final plan ni ka ni ka final i ka wa mynshuwa ka juh hi. Te em malu mala ki katto katne ki wa da ïoh kat kam ïa i por mo ka jingem kam te lada pait phi hitai ha pyrdi ka te ko wa chna video ni to ha jong ha ki jingskhet to da ka tin. Tang wa da ïoh wa to kam man kate ka tin to man ko jynjar wa maintain. Te bad ha juh i por le mo ka shnong ka jingkwah ka yong i kat nang lai chakhmat te boi in the future. Ni liang yong ka council boi daw ïoh ki fund na pok ka central na ni na tu dei ni na ni na ka council own fund le. Te boi ïoh dang gi shuh shuh ïoh ra kane te daw da pagla no ïa ka tai na ka tin cha ka slab. Ha kane ka i te ka major change te to du kata hi te otherwise ki ten ki VDR nai da bun ki minor ki wa kat kam ki request yong ki district council malu mala em kini ki stalls ki wa buh hete ki wa pynchna ki na ka i ki wa rim da request ki wa to wa u change ki te. Te tang bun mostly hi to ki minor changes bai. Ka major changes te main te nga du kata hi kat kam ka jingtip yong nga. Em ka exact mo ka details wa nga ni ba da pait ini ba da ïoh phi ha ka site bun sien manda chna phi bun ki changes. Em ki thaw ki dang hei por wa ka planning i da ïoh i mbiu pynchna. I tang manda dep u chna da ïoh i da hei ni la em hi hi thaw accommodate. ïa katto katne. Te ïa katte te mut em, ngam ong biang ka por ïa nga u ong. Te malu mala in gin shuh kine ki structure, te malu mala hawa haneng ïa da dep nei ten dang ïoh. Ba ïoh ïa phi ïa ka actual numbers of stalls. Jingpyrshang ka ïong i, ba mo khamtam nga, mo ka ïa ka khublei ïa ka information ba e phi. Kam tip phi nga bud job 2018. Ka ïaw bud sdak naduh ki mo 10 san snem mynshuwa. Te mut kite to ki jyrwit jyrwat ki jrit ki jnat ki hap ïa pait. Hynrei na ka liang ïong nga kam ong ki pyrshang ïa kat ïa ba lah. Kat ïa ba lah u accommodate. Shna ki thuh ki lad ki luti dang pyrshang ïa leh u pait boi mala la di u pait ha ki ha ka size ïong ki stall la dang ïa boi pynshna u accommodate maximum to maximum. Tang kate ka yi ka yi ka wa ultimately hi chong ko ha nga kam MLA ne ba sngewthuh kini to ïong ka council. Mut kate chong ko ha ka EC ïong ka council wow decide wow rai te hynrei nga ka MLA ka thuh ka jingkwah ka ïong nga ka jingthrang ka ïong nga to u thuh ki lad kat ba ïa ba lah to u accommodate maximum to maximum. Khamtam kam ong phi tene ki tene ki u da chah yi nei ni. Te mut kwah hi u accommodate kat ni la tang, at the moment u ong ïa te nga sñiaw um biang ko wei sei win le mut nga sñiaw em ha kate authority ko ong dang nga ne ba le sñiawthuh phi to ownership ïong kani ka ïaw to ïong ka council. Nga than kat wa da ïoh ïa ka jingchem chutom mo ka jingthrang ka jingangnud ïong ki nongshong shnong ïong ka shnong Jowai hi bad kamjooh re Ri Lum Jaintia. Nei te daw bud de na ïa kani ka ïaw wa da man ka ïit khmih ïong ka Ri Lum Jaintia. Malu mala ne ba katkam la da pait phi ha ka timeline ko ko ne ka liang ïong ka PWD department de e por ïong contractor ar snem. Te nga malu mala hai katkam ka jingpait ka ïong nga te la da pait ïa ka speed katkam ko u contractor kreh ka man katte te nga ïoh hapoh ka ar snem sa kwah haneng te u ïoh pyndep. Te kam ong ne te ka da pyrshang ba ïoh appeal ïoh ma. Te ka sñiaw la da ïoh pyndep ar snem le te man ko man ko man ka sin ong ïoh man ko wi na ka record. Ka poh ka ïoh. Te nga u mem ar te te no pait ïa ka capability ïong contractor. Bad la da pait ïa ka speed, ïa ka kreh, ïa ka jingsmat ïong ka kreh hapoh ka site. Te nga mem ar te te no wa ïa ka pyndep hapoh ïong kam da buh na ka department.